Ka Third District Level Inter-School Athletic Meet 2024 ha Eastern West Khasi Hills District ka la sdang hynne ka sngi ha KSA Mission Playground Mairang. La pyniphuh iphieng ïa kane ka lympung da ka jingdon bynta lang i Kong Darlin Khonglam, iba dei i Sports Officer jong ka Directorate of Sports and Youth Affairs, ryngkat ka jingdon lang i Kong Balarina Syiem, iba dei i DSO ka West Khasi Hills District. Ka jingïashim bynta lang u rangbah shnong, ki khynnah skul bad kiwei kiwei de. Mynta u snem ki don haduh 23 tylli ki skul kiba la wan ban ïashim bynta bad ki don lai tylli ki category, kata ka jingïalehkai high jump, shot put throw, 100 meter race, na ka bynta ki under 14, under 16 bad under 18, kynthup ïa ki kynthei bad shynrang. Mynta ngin ïa peit ïa ka jinglong jingman ka